हमें खुशी होगी। Mynta ka sngi ka Indian Medical Association, IMA, ka la khot ïa ka jingïakhih kaba 24 kynta ha baroh kawei ka ri ban pyrshah ïa ka jingshah leh be-ijot bad shah pynïap jong kawei ka doktor ba sah ha RG Kar Medical College and Hospital, ba la pynïaid da ka sorkar West Bengal ha Kolkata. Ka IMA ka la khot ban weng noh ïa ka jingshakri bym donkam kyrkieh bad OPD naduh ka por 6 baje mynstep. Ka seng ka dawa ïa ka hok na ka bynta katei ka doktor bad ïa ka aiñ pdeng ban ïada ïa ki nongtrei ka koit ka khiah. Hadien katei ka jingkhot, ki nongsumar kiba na ki jaka sumar paidbah bad kumjuh ruh na ki jaka sumar shimet ki la ïadon bynta lang ha ki jingïakhih ha kylleng ka ri. Ka IMA ka la pynrem ruh ïa ka jingpynjulor ha ka hospital ha Kolkata ha kaba ki doktor ki la pynlong ïa ka jingïakhih naduh ka janmiet jong ka 9 tarik u Nailar. U Myntri ka tnat ka rep ka riang ka